HYC Soyong Zone mendaka khat sau tarik rempang araja alpau sau kala jurip ya ke CHC Soyong hadin balayo ya ke jingut ki pat ba bom biang ki lat jing sumar. Layalam Presiden Samla Puning Star Shabong bat General Secretary Samla West Manda Lingdok Lingkhoi bat kilalap ba omdon watang iweru i doktor hagani ke CHC bat kidon tang ki kaptu ke nengut kinong trei. Habaningkong kinong trei kila pentip ba udang bamja kat ba kham hadin kila ong ba umdon badang lek don kam. Kaseng kalingo banlap ba omdan satya watang iweru iban thia sumar hagani ka CHC. Bat ka CHC kalakan ja slam kum ka yingja. Kam hadian lawan doktor hakabal syia keran hapalau ka CHC krem khot ya keran watang hakam raru. Uba Puning Star Shabong ulapan pawi ke jing benyau. Namar bakala ban penduk jing syanya ikipat ba banwan sya sumar hagani ka CHC. Bat uloong makipat ba jong kadong kathan ki hap ban lek pha sumar sya CHC mau plang. Uloong ru balada ka jingdon jong ka CHC Soyong kamshem la ajing mentoi ki pat ba jong ka than kamdon jingmut bandon ya kani ka CHC. Ula kan tu ka sarkar Meghalaya bakade ban penbiang ki doktor ki nurse bat ki jingdon kam baro balada kamla ka sengkan hap ban wan khang talano ya ka CHC hakanu kanu ka sengi. Nong ha hin hap ha shason ban refer civil ne shagane das ne shay mo te hang ni bang ni duna doctor ni don tang ibai hoi ban tai shwan yarap ibai doctor na mau plang itu doktor udah bisa ya lagi hoi dia likudi ibai nang shimshiti tingin dan brio hani tingin ya menen iwan e mandiru kana batai ka jing duna ka si ka regan no pharmacist hang ni dan tang ibai di ward boy do inge dan da kulan nong pang ye nge ra mangi Chokidar ngi dan pangi bai driver ngi dan da pun mangi kisla shay ban yu da jajing susi da jajing pangi ai kai pat kasih jam ke bana yang si gelasin dan lo ina pa shay ina kan DHS ina pan ki doctors di tat na bekan DHS di match okay kai pat ke jubab na yang ke DHS pak tikyong kinsa pen pa ki doctors hadu kan tak pa tikin habit please ba mati tin mingi tena kadiang mga tengali kan badan kam Ini lah warna merah, kawan ni keren. Jangan apa tak gitu duna ki. Long makin ai kepilang jadi tidak. Dia jelas ini show ya. Hoi. Ada long kepilang. Ini tidak usah jalan. Council Soyong Zun hadin bagi layo ya ka ujor lagi bobon ki ba halor ka jing bom ya bet ya renti ka hukum sumar ne po Soyong CC nangal yang jungi ngilawan surprise inspection mentang si bar hadin bangila wan hakane ondang ngila po ya kene po CC ngilap ba tang iwe ru doktor mdon kinong trade kuna mat tang iwe ru basim dawai le tang iwe ru bat ya pang ne tendon dik ke bangi kwa an persno ne kalong ba ka jing le jong kane ka CC yo kane CC ki babun ki ba ki ujor kawe kalong ba kambun sin hang ne po CC omla ban sumar ki bru te hendai la dengi lek petang po mo plang ala ban ne kita te ke kata ka jingnya per bat apeng ka we ka CC bat ka we pat CC kumba kalong mo plang kala kiu ba mo plang hajing sha la dengi kran ya kata ka jing sedang jong CC lele ka CC Soyong kala kham swa ban ka CC mo plang te hendai kumba kalong po CC mo plang ki labun ki babiang te hendai hang ne po CC Soyong bat kumba kalong menta kam chama biang te gane ko ra ka jing bom ka jing bom ikanat hakaba ban ai ka jing thu jo kan si kalong ban ai ya ka sumar ya ki pai ba ban sakri pai ba ha be dei ba ko ya te kumba kalong menta ngi iba ki pai ba nong chong sinong jong ka Soyong hi bro ko we kila du no ka jing chania ya kan ka si Soyong te kumta nga so ban pan pau cha sarkar kan don jing mot ayu bagin bu ya kan ka si lada nakaliang kan ka si om sem la penbiang i doktor om sem penbiang i nok sumar bat nakaliang kipat ba kim don jing chania asu ya kan ka si kan don jingmut ayu ban bu ya kan ka si te kum tang so ban kentu ja sarkar badai ban penbiang ya ki doktor ban penbiang i ki nurse ki batre hande hot kamut ba ki batre hande baru khot kim sim khia don ki nurse ki baya tray ki sop sentar ki pet sop sentar ye ki sim khia bhangi ya kata ten rei ke bang su khia pat kalong ba habi dei kinong tray hang ne po si pat kim sem don kata ka responsibility mene masnya kan ba i doktor i bala masnya kan hen rei onla masnya kan ila akan data ka jing dom da ka jing bitar te i pen i data ka attitude de ke bang im itnat ba ngiwan nang yang seng ikan kumto kan
ke banjai ki pai ba lar ki wan kendu doktor namar kum bakalong hi ki doktor barbor ki ban oh wan ra ka jing jan ha baki kran gi briu gi don ka gi so jan riban pin doktor attitude ka jing dom tengah so ba le se ki de ha ki ne ru ki banta ba kane ka si so yong ka du na ka jing chania na ki pai ba ki babun tengis ko ban kentu ya sarkar ba lada nakaliang jong ka sarkar kamla ban panbiang ki doktor kamla ban panbiang ki jing don kam hang ne po si so yong nakaliang jong ka seng nges ngoban kan ka basai ba ha no makasni ngi sawan ban khang tala no iya ka si so yong